khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u heprit ba dang 7 snem ka rta na ka shnong Nongrah Lum Myrboh u la jah na la ïing ha ka 8 tarik u Risaw 2025 ha ka por kumba 4 baje eiei janmiet. Haba ïakren bad u rangbah shnong ka Nongrah u la ïathuh ba une u dei u shynrang uba dang 7 snem ka rta uba la jah na ka ïing hynne ka janmiet ha ka por 4 baje eiei. U la ïathuh ba une u heprit u dang ïalehkai bad ki para khynnah bad ha ka por ba ka kmie nah ka khot ban dih sha um don shuh ha ïing. U la ïathuh ruh ba kam shym don kano kano ka jingmai ïa utei u heprit, hynrei u la jah la ka jah na la ïing ha ka por ba u dang ïalehkai bad ki para khynnah. U la ïathuh ruh ba une u heprit u dei u khun swet u bym don shuh ki kmie ki kpa bad u sah bad ki kmie nah, u don arngut shipara bad une uba jah u dei uba rit. Kum ka shnong ka la sdang ban wad bad haduh mynta kim shym pat lap ei ei shaei u don. Dei shynrang. Shynrang. Katno snem? 7 snem. 7 snem. 7 snem. Ka por ba jah. Ka por ba jah. Ba i lah ban batai khyndiat ka por ba don kata ka jingjah khynnah ki nong ne. Ki lehkai ha ïing shipara tang ba kumto por 4 baje pat u mih marwei shane. Te ka por ka kmie nah jong u ka mut ban khot ban dih sha ïa u, um don shuh. Te jangto ki la ïa tip, ki la na ka liang shnong ki la mih la ïit mynta. Long katno baje kata ka por u jah? Kim ba 3 baje, 4 baje, kim thikna wan ïing ko. Ba ki dang para khynnah. Dei khynnah u kyrteng uei? Tu yang tu kyrteng lah. Hato ka don ka daw ba shah mai lane ba lehse u. Haduh mynta ka ma nga kylli na ki na ïing te ki ong don ne. Ma ngi la kylli kito. Pulit ki la wan, ki la ïa peit shlem shane. Kane dei. Kane na ka liang ka shnong ngi la, ki la bun, ngi la mih, ngi la bynta lai saw group. La kynthup ki longkmie ki samla, ki longkpa ruh. Ngi lah ban ong ba une u khynnah u dei khun swet. Ha, u dei khun swet. Ki mut um don kmie um don kpa shuh. Um don kmie, u sah u kmie nah. Te une u khynnah la katno ka rta? 7 snem. Ki ong 7 snem kan? Kynthei ne shynrang? Shynrang. Kane ka la ju jia teng shuwa ne ka dang dei ba ka seng nyngkong namar ba. Ïa lehse namar ki ong sah bad kmie nah te mo. Ha. Te ka don ka jingshah mai ne kano kano ka jing. Kata nong te ma nga kylli ïa kmie nah te ki ong don ïa. Don katno ngut shipara? Arngut shynrang. Kum une u khynnah uba jah u ba heh uba rit? Uba rit. Mo. Sa ïa biang lashai mo. Kum ka shnong, kum ka shnong naduh katno baje phi la ïa sdang ban ïa wad shnong? Ki dang pyntip mynta shiphang hi. Ki kham pat pyntip slem. Kumba katno baje ba trai nga ban batai. Ba ki pyntip sha ka shnong nadien kata ba jah kata por 4 baje. Ngan hap kylli rangbah dang ba ngam don ïa nga ki khun da la 8 baje. Ki don ki para khynnah kiba ki sa kylli ba ki kylli ki don ki para khynnah ba ïaid lang ha kata ka por ba jah. Ba ïalehkai lang. Ki lehkai lang to, ki lehkai lang to, tang ba ki ong ba u shu ïaid shane u jah ka jah. Tang nga kham ïoh ban kylli ba hai na ïing ki dang ïa bun ïing. Phi lah ban batai ha kaba ïadei bad kato ka dur ba paw CCTV pat ba ka long kumno kato ka, kato dei dum dei na to ka. Ki ong u dei, tang ba u shu leit sha la palang wan phai noh. Leit sha jingthied tharai. Kata ka dei ha ka por katno baje ba? Por aduna. Aduna.